Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Modrina Auto Enterprises, Maulai Nong Kwar TSS Road Shillong, ringkat ka 3 Olives Restaurant, M Crown Hotel, Kendaila Shillong, bat ka Orange Nissan Lumso Po Shillong. Wan bantit ya ka Kali Datsun ready go batamai ka baskem bat bidor. Kador bar Shnong Sakwang, kabadon ha Southwest Khasi Hills District, kala penpau ya ka Jingsngokia, halor ka Jingsa Ateng ban pentre, ya ka District Institute of Education Training, ya ka balasyu kongreng kumto, klem da tray pendep syu, hado menta. Kat kum ka jingyetu jong urangba Shnong ka Shnong Sakwang, uba Shining Star Karjarin, ka Jingsoy ya ka soskular kalalong nado usnem arhajar khatar, hapdeng ka sorkar jilla, bat kador bar Shnong. Bat hau nehi usnem ka sorkar kala IT ya ka tender ha u kontraktor ubala sedangru ban pentre ya ka ni ka office bat ubala pendep tangkum basan persen AA bat ya ka ni ka jingtre la shu ino kumto hadu uni usnem arajar arpo krem da beteng shu ya ka jingtre namar ka jingsenge no jong kontraktor la bun snem nakaliang jong ka Shnong kabalawa da ka hokwat jingtip ne ka right to information kala shem ba u kontraktor ula say ka pisa hado laipo lak tengka kat ba ya ka kampat amshim lala ban pendep hado menta nadu ka snem ar hajar khatar ngeledep biasanya ka agreement rengkat bat ki deputy commissioner ya ka bangi ni ai ya kane ka jaka nang ba kan long ka jing mentoy na ka benta ka dong ka thany ka district ki bro ko we amar bahagi tu ki por bade ki pli ya ka district kalong ka district ka bang thamai bah telawan kendu yang in na kaliang ginong yalam jong ka khany ini kanong bat kendo hong ni hapo jong ka Shnong Sakwang te ngila ai na ka benta ki jing bahajing miet jong ka dong ka thany jong ni ngila ai ka ne ka jaka nadu nang ne hadu tai lum ya ka bakin pendon kam na kamenta bakin puli klinikin ai ke jing training na kamenta kinong high school handai hadu menta ar hajar afo asai na kaliang jong pipli i kumne ko makalong ke ka jaka patla ban le ai na kamenta ban snai ke ka office hadu menta lene ke ka jaka training nadu ki por ki ba mensua i kong amparin ru ilawan ban jungo na kamenta kene kapor bakadang long minister education maka lawan jungo ia kene ka jaka tingin tip ba nakano ka daw hadu menta pade kampat la function kene ka jaka lene kene ka office lani ipech sa we ke di jaka kumba bakmara hapo district karo ki jing kila along ki bapaka bat kila implement hadu mentah handai kene ka jaka ka jongi hang ne district Southwest jongi kabaya ka kenduru ngelayo ban IA handai hadu mentah kini ke kontraktor ki melak ban pendep kata kalong bang suye tu epi ba na kaliang jong kini ke kontraktor ki lawan ban tray handai kali supan sakut nok mentah kim sem lawan tray su na kaliang jongi nilai lagi ya kendu ya ke deputy commissioner nadu kapor baka dangdon ikong ripenar bat hakapor yang i na kaliang jong i ila pentip seki kontraktor bat tangkum bakat to kenis ngi ke wan trainer re hadin nang ta namar bakat kum ka agreement ka jong i kalong ba sansnem lada kam tray kam ke ka jaka ka bumut ba kanom don jing mentei ya ka bangi IA ya ka kendo klem ka jing tray kam tedei na kata ka daw ngi ong ba na kamentakan ni jaka kemut mangin simna haledehi namar bakal kut har jarkat nyo handre na kaliang jong director pada ula request yangi ba pede ban cancel no iketu kisti tinggal ya up mentai support ke hadu mentangam patip na kano kadaw ba wong ba up wong ba pin up handre umpat pentri kam hadu mentah kata kadai ka kajing yo ban yakren batni na kaliang jong kinong bat kendo bat na kaliang jong Shnong khawi bro ko we kawai lu kolong ba na kaliang jong ki niki kontraktor kili suwan ti ya kan ka jaka hadu ba kini ki pentor ka ba ki na temru kan ka kendo kala sutut klem wan tray len klem le ai ki paj ba kili kemen ba ki paj ba nong Shnong ha ka tu ko por kili kemen ba namar ba ki nong high school
ki kwa bangin don nok ka jaka training hang ne hajan hi henry da ka jinglek kum ni ka sarkar ka penpau ba imat ka sarkar kam khain yangi khain sting ya ka bangi ngi ai singo ba te imat ba ka syukwa ban ong ba kani ka jaka ka dei kamar kanti jong ka sarkar henry kam pentrei kam pade kalong ka jing dunong namar ngim kwa ya henry ngi kwa ya ka kendo ban ngi kwa ru ya ka office ya ka bangi ngi de ban yo kata kalong nakaliang jongi ka sinong panakaliang jong pai ba nong song sinong ukwa kumta tede na kata ka daw ngaju kerpat epi ki media sing ba ban pin yarap lem ban pen sapriang lem ya kene ka jing sateng jong kene ka jing trei haduk mentah nyemtip na ka daw ki don ki bala wat RTI ru ki ba ki bru jong kene ka dong ka thany yong ba landing lepej na ka RTI lalap baki kene ka jing trei lade sei kumba lai pholak te nyimtip la ka jing pej jong pi se pej lang mentah hato kala la ne ban long lai pholak kene ka jing trei te ngasu kerpat bana kaliang jong ka sarkar na kaliang jong kinong mi khamat ba lari ki kwa ba kene ka dong ka thany ka jongi abangi ngilai ka khandau sngo ba kin da sim khia ya ka ba ai ba kene ka jing trei kan yat no wut khanang ba ki ni kinong hikai ke ba kin yo ban ai training hang ne kalong ke sistem na kam ta ka dong ka thany ka jongi ka ba kinong hikai ki lej ban ai training hadu syak training hadu nong steng handai ka distrik mentala de kumba sifos na me de kam patre kam ya kane ka office te kalong ka jingjak burom ya ngi kum ka distrik ki bro ko we bat kalong ka jingjak burom ru ya ka sinong ka jongi habangi ai khandau klem kain kor bade ya kata ka jing ai ka jongi